Kum si benta ban lum ban lang ya ki khun samla karbi bat ban wanra ya ki jingi teli bat ban pertu ya ki denjat bat ban pene pensa ya ki jingi kai bala hikai da ki long shwa man shwa jong ka jat bin reu karbi lakade ha ka riti ka dostor ka ktien ka thlet ka yam ka bet den ra kum ta terter ka all Meghalaya Karbi Association kala pelong da ka Limpung Karbi Youth Festival Meghalaya Zone ka baya ka te ka Limpung lasdang na do ka lai terek urusaw bat lapun kut no ha ka saw terek urusaw ka pelong ha ka sinong Pordua Riboy District ka badang ha papo ka nong po constituency lapoy ban sakhilang ha ka te ka tamasa da ki nong mikmat ki bakent hob yo ba Miral Bonds MLA nong po kumukong san kakong Magdalene S. Molong MDC ka umsning bat kabadai ru ka kertong na ka party NPP ka ban saya khun haki election arhajar arpulai no nong po kum kasembut kong san ban nalor kiti kinong mikmat lai don lang ru kinong elam jong kisang balang kibakan thop ya uba Ferdinand Khalkamni president ka KSU North Khasi Hills District uba Jason Lennox Nongrum president ka HYC Riboy District bat uba Samson Teran president ka Karbi Student Association lembat kiwe de ki riurang ba ki long kme ki khun samla ki balapoy banya sakhi syakate kata masam. Kependau kesiap karyam kabet katin keselit kebangi hikren kalau kebakongsan ada watak. Ke constitution yang dari India kalau ai kerpang yagi ki riulung di badan hagadong sate lam ini nadu di por di bawah lembaga kredit ke bahan rio kesit schedule apa kariti peniat jong dari India na kabantai hok di kerpang jiglong kerpang gitu ni nadu ka riam kabe kecil keselit ka jiglong gedingin kabagilong kerpang Giskau sarong sipun ia kene ka hok kepala ai kerpang na kabantai jini langbar nadu pagari India kalayo lanjut harus dan hatnai spa sau penyo tercer miliyo ya girti peniat hakas dan hatnai spa santhau bat iriulung di baper di badan hapo uput usam jong gadong syate lang ini nilayim nilaylong kawi nagapo sa kapo lingba ka angka kabalanong dalam bijay beliau Karbi nakalem ke jala bae ke jongi man pensau pensap bat pucuru ya ka jinglong kawai waktin parang unity strength ka jinglong kawai ka long kaboa Hakani kasni kapati rakhi shisen shislam kapani shisha ya kata kada bat kaboa ka jompi kum ki Karbi ya kaboa jo kalen jinglen nadi bat contribution ka PI napi kum kita Ijay beliau Karbi kira kabenta ka bakra kum kata ka sitting MDC ka badan hamte ha district council ha jo ka po ni ju ai sim ni ju encourage na ka po ya kum kini ki cultural program la kalong ha kisha domahi ka jingle nyam ka pher ka jing pensum masi ba kum ta ter na small ban ai ka na ka puram ba kani ka tenra ke jompi ka sut ke shore Aku juga jingle niam kadang im huduk ni isi. Walaupun di belakang hakimiam baper Henry Yimshim laklet ya kata jinglong tenrai ya ka jinglong terpang jong ka association ka jongpi
Katkum General Secretary ka amka uba bi timung ulay thu kajing thumu jong kaseng ban pelong ya kani katamasa kadai hi na kabenta ban te rasong ya ki khon samla karbi ki badon hapo jela Meghalaya na kabenta ban pen kamau ban hikai ki kumno ban penne pensa ban risendon ya kariti kadustur lajong kabala hikai bat balabu da ki longshwa manshwa jong jai ban reu laya thu ru ba kajing sisa Hakari India hi boro kawe kande kasien kabalai pho jong kajing rakhe ya kane katamasa jong ki khon samla karbi henry Meghalaya kande kasien ka beningkong ban rakhe ya kane katamasa hakaba boro khal atli ki unit jong ka amka ki badon hapo ka jela Meghalaya kilapoi banya simbenta hakate Kalimpong kane ka jing rakhe jungi ba kane kal kenjo halai pho sin ya jing rakhe kal kenjo halai pho jong habaro jong kari India kino ki sinong bidon karbi kemud ki rakhe ya kan festival bani hame kali apa ngidang de ke beningkong mendau snam te balengi penlong kumne namarwa habangi pek katum ke jinglong ke jingman jong kene ka por kemud ba kini ki jat benrul jingi lane ki buteneng ka kum habaki pek ki i ya ka culture jong ki we te khana men penet pensa culture dengan buk kenang mentah nadu menin mentah ka singa dekat singi jong kejing penkot te kilabun ki beriu ki besem mentah ngisukuman kilabun ki item ki cultural program ki bela one haki unit fair namar hapo jong ka Meghalaya ngidon khatar unit kadon kaneka umrang injal amka unit kadon kaneka kuswa unit kadon ka marmang unit kadon ka plasha unit kadon ka umshid umping unit kadon ka nonghare unit kadon ka burnihat unit kanonghare unit kadon sa umwang unit nang tanalor ta kadon sa ka eastern rubohoy amka unit nang ta kadon ka western rubohoy amka unit but kadon ruang te apo East Jaintia Hills but West Jaintia Hills but nakaliang jong ka All Meghalaya Karbi Association harkat jia terlang bad ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone long ngi terlang rekat na ka benta men penet pensa ya ka riti ke dustur ke jungi tikri ke hidden pat ka message lani ki para samla ma kum bakalong ta kane ka dega lumpung kerpang nam ta ki samla tikri hidden ka message ban ai par shi ki samla karbi kumjuru shi kas hat kamset nakaliang jungi kalong ba kide bendon ta kecing i hala ke riti ke dustur kide bendon kecing i ya ki culture mo ke riti ke dustur karyam ke bait ke jungki umde ban but teneng kat kum bangi i ha fashion show lada ki umde ban but ka ke baki i ha TV ka ke baki i ha social media lada ki ha ban but ban penek pensa wat ha karyam ke bait om de tang ha ke ha ka kasat ka kemen henry karyam ke bait ka keren ka kana nang ta hagabam ka di kelong jo ide ban but kat kum ka jingkai ka balang riyo na du departemen ka jungi